Na Rympei U News kum ka channel na bynta ki paidbah ka Bri U News Tab. Mynta ka sngi kumba ha ka por 4 baje duna ïa i janmiet la sngewthuh teng eh sa ka twa tlang ha kaba u lum bah u la hap bum harum Laitlyngkot surok ba ka Shillong Pynursla Dawki. Katkum ka jingtip kane ka jingtwa ka long kaba la sbum bha haduh ba la khang lad syndon sbak ïa ka leit ka wan ki kali. Hynrei ym ïoh jingtip ei ei bad don kano kano ka jingujor halor ki jingjulor. Ka jingtwa ka lah ban dei namar ba ka kompani ka dang tih surok ha katei ka thaiñ. La ïohi ba ki puh shilum ki dang dem khui ban pynkhuid ïa ka twa ban pyllait ïa ki kali ba leit ba wan. Ka leit ka wan sha ka thaiñ Pynursla ka la thut bha ha kine ki bnai ba la dep ruh na ka jingtih surok ka kompani kaba la pynlong ïa ka SDO Pynursla ban pyrkhing ïa ka ïaid kali katkum ka por. Ki nongleit nongwan ki hap ban husiar haba leit ba wan sha katei ka thaiñ namar ba ka jingtih surok ban lait na kano kano ka jingma. Bad ruh ngi lah ban tip shai ba mynta ka sngi ka dei ka sngi ïew Pynursla. Bad ruh ka la wanrah ïa shibun ki jingthut bad ki jingeh khamtam namar ba ka dei ka sngi ïew.